Now, Hulishuan PVP ba pagi ni video kani dika live kani dika shitrik jong ubenai August arjar puwe to to kani gadi kaski kaba labo na benta ban jubab ki katu kani gijingkali bapi pila ban don ban kali ti pila ban bu po jong kani ka chat box hangni khnang bapi khnang mga ngala ban i ta ki jikli jong pi bar ngala ban jubab mo ken riwud chwa menta sabi ngin pois kata ka benta ki don khniat katu kani gijing pitip ki bangala ban ya sabr pi ni por but kita kilom kumni kadang kuwi ka poetry competition la dan menu ki badan ya ka sab ban tho poetry phila ban le ya kata bat ngana pini phi kani ko yang ni to kani gadi ka poetry competition ha na ka kynhun ki umpohliewmynnor kani ka jingya kop tho poetry bat ki buskit ki long hajar pasi hajar ti phila ban pha ye kita ki entry ki jong phi jing tho poetry jong phi sakani ki umpohliewmynnor@gmail.com bat ru phila ban lap ki hapo Facebook dan Instagram mo kubjo ti nalor nang ta ki kini gede ki kendon ki bakumnu phila ban tho ngate buna plan phi nang ba ban tho poetry bat kini la phi kwa ban dan benta phila ban bur ini kendon bat kalong ne ki phang jong ki jing kop ki long ki khana tang khasi khana pateng khasi ki puruskam ni purinam khasi kini benta ki bay day ba kulsor khasi kum khtin ka thliet krwai ka siaw ka put ka tem ka shat ka men ni tamasa kriam ka bet ka bam ka di ka sanchar khadar ka jinget ka sneng ka kraw bat ki we ka bamut phila ban tho poetry halor kini benta mo tin halor nang ta ka jingya kop tho poetry ka di ha ka khtin khasi ka nom de khanun we par ka khtin le phi nang man ka khtin shainaru re kani ka de na benta khtin khasi mo ti phila ban tho ta khtin khasi ti dan kam ban siwe na benta jing shim benta la ban chubut na ki poetry mlong ban pitu ka bamut la re badan para phi ba le ti phi ki hinman phim le ban pitu bar phi ban tho la ka jong tinata la sha ya baro ban shim benta nang ta iki poetry di ban chutai bat pha dak PDF format shaka email kenal di email umpohliewmynnor@gmail.com ki nong isim benta ki di bentai ka keteng mupura ka jaka sak email account bat phone number tinata pediang tang ki poetry ki ba pha ha ka email kumal ka daw haneng pha ki poetry hanani ka swak shitrik risau ni ku Oktober arjar phuwei ti onom pediang ki poetry ki ba pha hadin ka tarik balabu nang ta onom pediang ki poetry ki ba pha yo puliar sin tom nele yekinam job on zapen banapat baling mak Instagram at Facebook jong kynhun philaban follow yakani ka page mo ip mene ki umpohliewmynnor mo nalor ki poetry jong kinong job on sajid ru katu ni tali ki poetry ban lum thup dak kynhun ha ka dur jong ka kot ka bomod ki poetry jong phila ban print ha ka thup jong ka kot ka ba on sapen mir kan kynhun tendra ka rai jong ki dong bishar ka long ba khadu mo teler dan menu ki ba strong tho poetry khantam ni ha khtin khasi phila ban le kani competition mo ini kijing khun bat yi kijing te company phila ban phone kini number room kini di number thai phila ban yi hang ne phila ban page hang to mo te kuma message sim kani gade bala penkre da ka kini kinhun ki umpohliewmynnor ki bangar ngai don benta te bat phila ban yo yi kini ki busket la hajar bat 6000 tingka te larde be phi don sap ban tho poetry kani gadi we kalak kabu jong phi nam ta ban pini la jong sap but kani gadi ka page ki jong ki bakateng ki umpohliewmynnor but kani ke gmail account be phi la ban tha ya kita ki entry jong phi mo to layabun mo to sakawai ka advertisement sedang dengan advertisement to kani berkade yakitu ki badon ya kasap ruai
ti kani kadai kwe ka event hang ni la banong ha ka ba phila ban pha ikijigwa ikijong phi hal ni shwa gandu trik bana August phila ban job iki price iki basket ba hadu khatsan 1000 ka marwai tin kamut nong job kirana sab kila ban yo 10,000 ki second rana sab kila ban yo 1000 but consolation price kalong 1000 ti kani kadai balapin kani kadai bala penlong da kasur ni the voice news entertainment haka kajing trelam ka maujam events network te kani kadi music contest competition detail ni ki ai ki omala phila ban pha video jong phinam ta audition ha uni whatsapp number lani ban email hakani kasurthevoice@gmail.com te phila ban pik ni details bro kha hang ni mo te larde ba phidan ya kinu ki ba phikwa ban kli ban tip khambnya phila ban phun hakini ki number hang ni de grand finale kan long haka sautrik bra September arjar phuai tika criteria kan de kan long ni ka ktien lani ka language ka de haka ktien English kitik bestuna ban le ktien phareng phila ban yadan banta bat kani competition nanta kan de ka open category kamu kanam dan ka age limit ru the music kan de open genre nanta open to solo and duet registration fee kan de shispak na kunai tingka only online payment will be accepted kamu phila ban siu tang daka na po online ka registration fee ka shispak na kunai mo nanta online payment kalong applicable link ban Google Pay hauni number but kanum dan kuno refund hak bay day pa registration te barkindan gijing penklah hang tu hang ni lara katkum gijing dan kam jong kini ki nong peniyat yani phila ilu bar khoi hang ni kini gidi ki ba organize ya kan ka event but na phidan ya gijing thmu ban le phila ban phone haini number ban tip company but ru ban follow ikini ki page bagi gila ai madu banai ki email ban pha ikini ki email jong phi shakani ka kasurthevoice@gmail.com sabai ini details ni mo pila on post ke video khana pin yo ibha te kan longgum ni nado pasdang kan longgum to music contest prize grand finale criteria tu ki number ter ado hang to ma toh matrai kelabiang tu ka advertisement ka lakut to matai link yo skaplem bat kata kaplem kalongkum ne sei to tengilai dan kumasan huingot ki brio ki ba yadan bata ban ngi kani ka live bagi ni produk jungi bedan bata ni live but kani kuma ngala ong mene ba ka day ka question and answer session de to ngini sedang sha da ka jong I ba Jonathan Pungrup yo pidai na mairang na kumno ngamde na mairang ngade na po maulun triang kabade hajam nong khlaw mo ten rai gade na wasi te ki kimi ki nadong ki kimi na ki babun ki jonga ki dei ki balakha la he la san be chathi ten rai yangi pat lakha shane ten rai ki bhai ngasam jungi bal khoi ki dan chathi mo hey kumnu philong ban kemen hun khadusaw ngasat ngakhlain ban kemen mentak sini kham su shot tolot khniat ba la tre kho te takadaw kham no ita idur khniat te to nula kataru ya ki jingkli jong pingan jubab lu brokhoi kat balai mo te to nang ta ngan jubab shoi ki jingkli mo kat la kadela kat bangai I hang ne te bat ngan yele ban jubab bat pi ki weru I ba pi bu hani chat box nang ta manu bekeli hani kum tu to hello ba code freeman kum no philong ngasang ye khlain simple star thong ni kulishbon ngai piru philong kum jo te hot kulishbon ma pi a pet bro but ba pi dan benta hakani ka live hani klemat nata ini kitu pagi yang I'm a meme I can't talk poetry if you I meme competition to not ban contest okay you are a meme I can smuto Ray ya benta kampat don competition mo kitu pag competition mo ring nganget baka ka
kasap ko jong pi kadan la ka jong hi ka benta ban trikam ni ban bakan nong jing mentoy na benta jing bobon benta ka pathai meme ni lete dan kam hai pi ton re yamenta kam pat don ka competition meme tin re le se kala ban wan hakani ka kini ki por bendang wan la dei badan kum kita ki borong la ban tep pi lima ni ka chang mo handai kulishibun nang ta semenu de to ti pila ban bui ki jingkli jong pi hang ne la da pi don ti la da phim don ti ngin sange no ban ngin ya no ti gi we mo ti hello da pi ding do hello good evening good vibes nang ta hai ba Frederick Kharkongor kumno pilong Frederick kulishibun sapet ki challenge jonga rumo Harrison Roy hoi to Harrison ngamte bahakanu benta phibu challenge je to ngse page mo hello cyborg YouTube so pi kum robot to cyborg kulishibun nang ta you got this ardemiki so kulishibun nganwan kumni himo para to ti nang ta ngin ya page khmat dang don menur to ini first star bi makri khasi boy YouTube mane i video i thong kwa kli la yo hun em are dang mane i video i thong yo hun no thi ba ta ka la jin yar pala ti kan kita ti tin bai to ka không ban yo mo te kasa hang ta tala di bayo pin sa yi nga thai tingan sa thu ru pi ti menta ti kadang sa kom ta bat menta ba phi dei ban yi menta ka bangan dang peni ya phi menta kan dang dei swatang ka video tho mo to ko bi shibur of star nang ta iban san ko par guri so yam sai poster YouTube page pi mo ba fair ha ya tu poster ya kani ke video kani ka bangale menta phi kan dan hapo YouTube ru phila ban page ya ka mo te phila ban page details nang tu phila ban post phila ban biang page ni video arsin lai sin ru phila ban ne kata tin re haka ngasabu pat haka community page ni ngasa shu post kuma post titas kum to po YouTube ya kito ki advertisement mga bu mentan mo tikla ban nong jing to da jong pi to to nang ta iba fantasy premier league yang pila pendap jing puli ayu baba ngadang puli ngakhabat pendap lig jing puli la temen saka gerta tin rim padat puli adu mentaru tidang ngadang don hapding jing puli mo Kulishibun fantasy premier league ngamtip la kadai ka kerteng ni la kadai ka ayu jong pi la dai tang ka channel ni jong pi tin ri kulishibun pi kli nang ta manu de lang non em to ti i Richard Donald Thong ni yong la yo lut baro tu badan kam snam yamenta hoi la yo lut kulishibun ba phi ki babun na ki parlok ki bai ye ni video hai tu vibrate mentar ta bun na pedeng jong pi ki parlok ki nong pek ki nong krisyan jong man kapor jong kan ki channel hi phi lawan chakmat ki dan katu kani ki bangam la banje kerteng dai ki balawan chakmat ban persang ban ai ya kasnam da beta jong ni wi u parar kmi u bahaw jong te bat ki dan katu kani ki balawan shitam lagi ki benta ki bakham jangai ru tinrei ki dan ki bayo banai ki dan bakham yo banai te lakalong kum ru khube shibun pi1 chakmat pi1 ban ai ki jingirap akti kamon ka diang ka jong pi kubishibun bat yamenta hi ngi la yo tinre kajing don kam kadang long kha tinre yamenta hi kala sange swa katni nomor ba dan kam su undil dang don kini kijing sumar kham hadien habut lesi la mendang don kam tinre ko pun ma chi songu na bata jong piwe ki ba la wan chakmat ban ai ya kasnam na bata jong ni upara jong ni mo kubishibun bar chat kubishibun physically nang ta
ini ya chua hoi kini kibobon kibe kali ni te ngan jubab sa tangi jengkeli mo la da pidan jengkeli pila ban bu daka jengkeli hang ni te khnang bangan la ban jubab karim notorious yang long balai pem isnyo kadau kalong ba saya lihat dengan dawat itu kejubab pi ngan shukni pi kejubab dan hamsuk pi dengan shukni kadau kadai namar kani ke kadon kani kesuk khamtam por menta bomdon dukan khapsnyo takadau shule bi kumni kamne de bangahap kan rede banga krudi ka khamsuk putai mentali ban let cheki dukan ru 4 yo lat bah nomor kidan takatukani teligi dukan ki baple wari baple ru susu hi kadang dan bun ki bam 4 sengan kan tinrai kani pagdi ke jing sultanat ke jonga hi dakani pangat porshit tinggal persang lut brokhot ki short hair ki long hair ki no hair ru tinrai kani kadai ka little hair kadai kata ka bak ham sultanat tibat takadaw nga klan x nyo mo to nang ta sim tu la pai de to ini fearless langtar gaming fiat ho la no kasi sang ada bi tho mo pi pet ba ka tu video bang pen ni mene ngala da bi tho te men ngala da bi tho na du benai oktober men sinem ti henre ki video ki ba ngarang tap menta suki te kapor kadang biang dingin yo bani pet kadau ngatap menta te kulish bon fi kali wala ka taru nre mendai bangan sai tho ni ngala da bi tho to nang ta tangani ya shahmat kidan kinong phone de bi jar ba def pinam to dan menur ba page ni silang dito ting ini ya nyo shahmat but itna ba video itu apis penmi skapat tu mo bro hoi ngasa penmi wat kuslai te ka patu kan sawan hakini kita yogi mendangwan mo blish bon nang ta yashim runta thiang sngo shngan bani don ringkat hakalai jo pi ba blish bon nang ta pi shamat ini I baskem langjana pitrai hapo CNT na ba em kani CNT ngam na tip Kamut Aiu tenrai kadang ko ikan news channel ka banga ya don benta ti kani kadai ka the North East Today channel mo kadai mai dan beta hang tu da benta ki project repair ti ngai don beta ba ka tu ka news channel ki khot ka the North East Today lani khot link kot ka TNT bas kem lang jana nang ta saya dem tung ala bakalut ki layat na saya tip kini ka rukom kendiat mo ya sya ban nga dengan jubab ki ju yu jong pi to nang tai poi happy friendship day hot kublish bun pi pen kan mau kani ka friendship day kublish bun di lamari na mata kani ka jang kulai ki jong pi bat pi barok hoi ki parlok ki be pet na kani ka video hani ka live lani kita buju page rumah man kapor kulish bon bat kai kublai kan bok ruang pi kum kan kesengi berakhi kaleng ka berthai kata ka friendship day mo te kesengi jing parlok kesengi jing dos kesengi joka jingnya day parlok kulish bon nang ta ya chi yang scam khonglam le PhD ne hot ngale PhD hapo nihu te kadang yat menta kumta te empat dak dang shus dang shan hi te ka jirinyal ti jonga kadang jangai mo tenang ta I Andre Miki Kso yung katian di channel kadai ka bon ra khubor tang jonga Meghalaya ni ki not is states ro Andre Miki Kso hot kini la de pipet na ki video ke badan YouTube ke babon naka niki video 100% kadai nang ni na po jela jongi tenrai 100% kadai ni ki jela jong ka not is ti nrei habai dei bat ki website ti ki dei ki ka website jong TNT hi ka dei ka ba ka thoplut
ya ka ni ka region ka north east region brokoi pat kum juru ya ka ri hi brokoi mo te pila ban follow ya ta la pi kwa ki khubor ba pair udan WhatsApp number ru ba pila ban ban yo message alert link bak WhatsApp kum ka news pi kwa khubor haktin English udan WhatsApp number ngala ban IP ni WhatsApp number ni ka klimat lesi kan yarap sibu ni pi tila dan kitu ki bakwa khubor man kesngi te pila ban haktin pareng ban mo kamni haktin khasi te pila ban save you new number bu new number le pila save kin sapha man kesngi kin sapha IP hakashi sngi kila ban pha kamba ar license tigi khubor ba pair la kalong nang ni na jala jingi la ni na shabar kunju te ba pila ban yo ki khubor link ba WhatsApp mo te kani ka dei uni number ngam batai pila ban save phap ban save ni number la phem save phinum lab ni mo uni number dei khandai pra riu lai ar kamau khandai pra riu lai ar khandai ar lai nyo khandai pra riu lai ar khandai ar lai nyo mo an chubu ipi hangi ka comment section kan pila bani khandai pram ni khandai pran riu lai ar nangta khandai ar lai nyo khandai ar lai nyo new day WhatsApp number for English news update from the Northeast PODAY toh tu pila pengen bu haka chat box menta pila ban pin number mo sisisin absor hendak ngan kena bah union number kena ar lai nyo toh labiang toh ngathai ar demiki kso ngathai ngala jumap tigi jingkli jong pi ti nang ta ngin ya shakhmat de yong I rias ten yong ba dalong ka bala ti serap pen shai lang mo ko wei kumno bengin le namar ba jingim bun sien haba ngimut ban le ikanu ka kam bun ki ba beng ba kno ti hapedeng jong kata ngin le no riasten ngathai philam di ba ti map ngalada kum baklamo ti ba kalong kum ni harjingim hi kamdan kanuru kaba klamdan nong beng kamdan nong kantho kamdan nong tan ni phi ba phile yakunu no kam la kalong war kajing puli ni wala kalong kajing trail ni wala kalong hayeng sem ni kalong hanu hang nuru kani hi kade ka benta jong kajing em bar khlem kini kijing khlem kini kijing yale ni kijing tan ni kijing yakendu ni tiki maujam ni tiki maujin thot la banong kajing em kan omlong tinre yakani la phikli yanga le kumnu kuma phiong ani ka kam mui ba beng ba kno ti hapdeng jong ka tangi le kumnu yakani ka bangala bana phi ka long ba shule be wat pat ngap ya kita ki batan marbale la da de batan ya phi ka mut phi la don hakmat lupa jong ki mo tila dan ba kno phi de number na kalyang ki kimdan ni e banong kimdan ni e ban le bat ka ha ba ki phi le e ki yo kan ban kran ban keno tendela da family ai tikin yo kran ne yu tik ba mod na de bagi keno mod de ba phi le ai but ba phi long ai kan haka imlang salang te but what ting what read ya kanu ka ba phi mod ban le la nyo ka kam to kam sne to le ai mo te hab hi ban tan ban patrong la kam ti jat kam ten rei ya kanu ka kam bat ka ba phi le la phi don kam siam ban le la ka long kum YouTube channel ka phi kwa ban le la nei phi kwa la ka sap ko phi don la ni ha ka kam ka ba phi tere ka company ni kam sarkar ni ka kam hi kai ni kam balal ni kanu ru phi le la don manu ki ba tan phi patrong ni phi nyau yaka nyoi kita kumba ki jingkar khu bi jingai men sim phi marde bi phi la dan shahmat ta ka daw bagi kitan kan mau ni we ki brio ki kaung mau yu ding badan so yu ding bayap yu ding bom dan so dan nang sla suda dan bale ye ki yu ding bayap ki shu khet ki patrong ta man thang ding no re yu ding badan so ki brio ju kaung mau bha man kapor na mabli ki ibang ya uso mo ta riastan kudisibun
nang ta iba dia walang iong. Hello ba phemju don jitmu ne malong international news reporter namar internet ketuk news channel jongpi. Klishbon dia walang. Kajing tmu belim dan me hi tin rei ngin pet ke ban wan nang ni shahmat mo te kumbakalong hi menta hi ya kani kajing don hapo ka news lani badan hakni ka rukom ai khubor kalong ke ke badang sedang nga man ngapa judan menuru kedai mengarang su lalong no kadang su sedang ba kadang thamai ba ti kadang bon ba ki banga ngampat nang ki banga pas thu banga patip ki banga dang hab shania hakini ki ba ya trilang ki bon ba ki bala kisnem ki ba lai post san post nem ki bala dan hakani ka kam nga hab ban shania haki bagi dang bon ba ki banga nang hab ban yo jing hikai nomor skoiru bangam ri ubriu bayo badep yani jing puli ka kham simpo nga khniat bangan sungthu bangan tip ya rukom trejam ya rukom wat kubor bat kumta terter te bat ngarang dan hakalinti ban tip ban sungthu banang te bat ngatrailer dari ba pipet jiki ni ki news ki jongi na kapor habangami ru ki dang bon mangi ki jing bakla ki jing duna te andre kari ka benta jong jingim kadi jing yalinti ki jonga te bat lesi kalawan poi kita kapor mo ba walang ba ni kong walang lerde kalaban poi kita kapor tian ring ngim ni bandu jungkermen ngi ban bu ka thong ka ba jangai te lesi yo poi uput imla ban tip kublish bon dapi ding do yong pi hab dur kum to little hey you got this ngam pat tip ngam pat thu ba jui ta tian rei to de fi ong ta tong yin ya menjur kublish bon nang ta bat juban yang long ngi bam don ki jingli yu ti hap shus nga bet long ngi bam don jingli yu ti hap shus nga bet bat ki we mo to bat juban mlele fila ban chi ska rum mlele mo to nang ta simple star thong ni yung ba ai number phone jong ngala text piru hapo Facebook ni pem reply subama pe nga ba simple thong ni namar ba ki babun kini ki social media khamtam ni po Facebook ngam juyo than kapor ban long ban ipor tham nam da Facebook namar ba kapun ba ki lagi bang hampat dalong million kan namar ba nga join Facebook la slam ban re banong nganong online manong kapor ngam deyo ba ti ki bon ba ki ba pha message ki ba pha ki jat ki ni ki update ni tang ki personal message ni ki update ki ba labon ba bangam issue ti larde bakalong le si la de pi text ru nga ngala ban like mo hitai benta hang ni hantai ha Facebook ngai le ban jubab kan la kan yai tin re la da kalong ki ba kham don kam simple star pila ban text nga hapo Instagram mo hapo Instagram ngan juba pipi but ngin bangala penchai dan kono jinge pipi kwa ni jinge rap pipi kwa nakale nga jonga mo nanta fantasy premier league yung puli journalism na baba nga kham puli journalism mo tingam de hiru na kani ka benta ngamdi hiru journalist kham pendap ru yang nuno ka jumpli na mass media te kata ke juba recall mi polong ba kai ke jingmot jong ka kerteng code freemen to Chris bun bi kli ne jing kli te hoi kadai ka kerteng khasi ok maaf ya kadai ka kerteng pareng kadal la ka jong ko jingmot te la penhe pesan yang hakayeng kristan te bat ngadon ru ya ila ka jong ka lesin nong no ka ideology lani ka jing bu benta jongai heki bubun ba ki jong ka jingim ka jonga lani ngabu nong rim ya ka jingim ka jonga heki bubun ba ki bayade bat ka jingit kristan te kani code freeman kade benta jong ka bible kade naka kitab Yohanes kalenong pra kada khot ka balai phun reu te phila ban pet nakani ka benta ka ba kran shaphang ka jing lai loi
Ti kani code freemen ka bamut ka day udi ukunja nong ukut ni kasap ni kadak ni lam nong shabi ni be filam sto ni ba code freemen ka bamut ki bri ki belai lot ti kani ka day ka jumbo nong rim jongai ki jingim ti bat nang ta kami kini kerteng mo kuni shibun kali ti le singi la ban le ka video ka ba compare nang ta ni benta chi sa amun bele am ta hin di jab fi kali ti to la jubab mo kuni shibun recall me polong nang ta pide jat ayuba ngadi jat rani mo ngadi jat rani ngide na station west moluntriang na jan nong klau pila day ban live chat lang ban imis jong pi em yamenta ti mla ti lar day bakal along tingin saya le mo ta ko shibon Eric thank you ti nang ta ngan pet shushu ya ki jing kli man ka buhan nga jinjara ban keno ani kerteng jofi ba fred kumnu pilong mga iba shat haban de shai fi klan vayam brosing hot nga shat nga klan tamang dingom long shat mata kasi nga khamtri khpo khniat ti kham I shot plot khniat iduru to nang ta ngini ya chakmat manu de bakli hoi nadu manu lani husna mi ula pinmi kani channel TNT kani channel TNT jing sha ka dei blas dang la bun snem menchwa te ngam da kanma onrei te la komu ship host nem lesi kala cross tenrei hapor bakas dang kum ka magazine mo kasdang ka magazine ka dei ka magazine ha ka dei bat ka put ka tem jongani ka than chate lami jongi ki ban ki babon ha ki brief badan hakaput ketem karwai ke siau ki tip ha ya kani ka magazine but hausnam arajar khasan khandriu la dang baklan hadu khanyo ima namar kade hiti bor bang khapat join hakani tengah join mention snam arajar po tinrai haswa kata ki jupen mi ya kini ki magazine man ubnai bat kade ka magazine ka ban karukom print ba karukom di ki magazine ka bahe tam hangni hapo North East jongi te ban rimenta kamsham la mi show I kata ka magazine jong nakani ka channel ten rimenta kila mi no kila dan tanah website badi ka news bat kumjuru ya ki YouTube channel bat kiwi ki social media account ki ba ka juai ki news update ni ki khubor ki ba pher nakani ka thanch tela mi jongi khamtam nani na bo jala jongi bat kumjuru na kari bro ko mo tom thrang la juba nang ta ngini ya shakawai pat to zakhraya khongji yong images jong bi bat edition na images jong edition na ki thanyuar tinrei kam kim dadon chu ya ka pateng na syate tinrei ngaru ngam natip than ri ka bang natip kritang ka jong di simet tinrei tangatahi ka ba ngala bani thu nakaleng ka jong amo kulay sibon zakhraya khongji bikli nang ta marba malang rani kani ka para jong para kadu jong congratulations barani asya sa smart ini marba congratulations barani la jan poi khandai phoki subscribers mga fan jong pi parlok ni di way ni ki actress ki bapau bha na ni channel jonga di para khadu jonga mo to kudai sibut me fidi fan jonga marba malang rani to ngar ngani fan jong pi tin nang ta ngini ya susu sakhmat to anyway Alex Frisian ma me nga bakala ban jubak mo ban keno kerteng jong pi la pi pha ya pi ban kali ya rembui balik bampa pulit hakapo bapendik asam sebordar pitre ne ladangi pa ya pi ban kali ya ba rembui balik bampa pulit hakapor bapendik asam sebordar pitre ne em kublai ba Alex kejengkali kalong kumni kuli sibon pidan dia kata kejengkit kle te entry kum unong khobor ni unong permi khobor kini jengkali nakapos kapor lemda de tang nakaniru ndai ki baktahi ya kani ka lam nong no ya kani situation mentai ni kani ka
yaki ki bajam man kapor ki jukli ni jupai ban kali dalam dei ba kali ma ri ba bon perlok khobor jongi ki jukli ni jing kali mo tan dei kublai sibon pibo ya kani ki jing sokya telesi ki perlok khobor jongi wat ma ru kumjo yo ya ka benta ban kali ngila ban kali ban ra ru ki jawab so pi ha ki news bat ki media kumjo kublai nang tasar pi la ban hikai lang balai ka watch hour shibit ka kiu shibit pat ka hiar ngam pat dala than ban juba phalor kani andri namar ba ka watch hour ka shong ha ka jat video ka jong pi bu ni ka jat content teng la dei ka watch hour ka ba pi yo ba ka ba kring ba gi brio ka kiu la dei ka ba ka bam da kring ba ka duna mo tin nang ta I obet wariong pipuli ayu pile research ayu hani hu hani hu ngadan hapo department of philosophy mo ka philosophy department hapo ni hu kublai ba obet war barani kai ga phis ngau tana de banle nak benta ki imlang salang banya keren mat pi to wish bun penyo bor lang sadap ki babun ba ki banga ngala ban bang strat banle ki imlang salang bat kawai na kita kalong ban ban yadan benta bat ki pajba ki riu pajba namar ba kawai na ki jing sutrat ki jonga nadu musha kalong ban keren lani ban ya pliu jingmut kumni ban ya kendu lani bandan la banong kita ki public speaking nadu musa dang khamret mastanat ba bandan ha stage tila kalong ban ak drama ni ban le ayu ni mastanat ba bandan hang te ban yo ban keren ban ya pliu jingmut lani ban ya penpai nian ni kung kita gi ke par kata di kawin bentai bangang mastanat ba bandan benta hakim lang salang mo te nomor jajru bangang di wi ni ki brio ba bastanat haki kam hamadan madia haki kam nong no kakam stuem kakam madan kakam raw nong no ka bastanat banya kre banya tre pajba nakta kadang bastanat banya don hangke te bat kata di kawin ni bentai bang bastanat ban yo ban yarap ni ban longru ke jangan mensim ki babun ki ba don kam lesi nakal na la banong nakaliang kajing jonga ni nakajing yesem ko jonga ni kajing yalenti ko jonga mo kulo sibon penyo bori kan kajing kli jong pi nang ta shanet menu de bala pe ba nganung yo ban plilu balo khaji gini komen ko jong pi ni ki na chat box nre ngan jubab tang I ba pi kli jing kli mo wanam so ye nang ta to Benjamin Marwen yang kumu pio kam hatianti haba piklam puli lani pentebet hakani benta jong ki media kublai ba Benjamin Marwen kejuba hangni kalong ba ombaro ki kam lesi hakani ka perthai ko makalong menta ni don kam ya kejing puli nani banong badan kam ya kata ka bapinda pas kan namar baki babun baki jat kam khamtam leli ka baide bat ka media ka kam lani ka experience ko jong pi ka kren kham jam mo te bon na pedeng kini ki parlok ki jongi ki bad ki pas ka media ki pas ka ni ka lan ki don menta bat ka media ki don menta ban le ya kini ki kam ka media ten ri khniat ru na ki dei ki ba kham dan jing puli ri ki ba don ni ta ka sap ka phong hoi na ka liang jonga mun sha por ganang pas ya ka class 12 kala don bon ba ki jingmut ki bon ba ki jing long lagi plan bang kwa ban le tenre na kadaw bang iwan na long yeng ka ba kabam da don da em than hadu ta kata bingila ban kersan ni kijing puli ki ba kham lese ki ba kham long lagi ni ki professional course la ban nong mo khamsuk kini professional course namar ba kabun kijing dawa kaliang kapisa ba kijinglut te mban se bang haban ban jit ki wi pat ki jat jing puli ki ba long da banta ki ba la ban kersan na ye marki bala ru bengi ngin ya kersan hi dakumi kumtai te de nakani kadaw banga khamyo ban puli kani media te henre kumnu ngam poi ban lech tabat kadi nakadaw jong kani ka news channel ka yo I ya ki kam ki jonga ki banga ngale bat nangta kishim ban enroll ya hakani ka news media te bat kidan ki project ki bang le hoi ngimpat de kita ki nong no kumita ki
ki full time le si la benong hakate ka benta hakate ka organization tin re la ai benta ngi kum ki project khang bingi la ban le na bata jongki bat shibun ha na badeng jongki bai dan lang bat ngi pat ki dei ki bala pas yani ka lan bala pas ye ki media le ni ki mass media kita ki babun ha jong ka lan media bai badan kat ber ngi mo te kuri shibun ba Benjamin ba physically te kuma ban chu jawab lingkot kasap ke jong pi ba pi dan ke expertise dan ni ke experience ro ba pi dan ha kan ro benta kan long ke jingker khu nam ta jong pi wala pi kham la puli ya kan ro ka to benta ba pi dan sap mo kuri shibun nang ta ngine ya bun ha ki ong to ye pet UFC ten re ngano pat pet ngan haban pet trailer dia bat ki chat ki jong pi benta hi de to ngine ya cha khamat khndiat nang ta dan selection nem ba class 10 ba free ya mata ngam dan jing tepi mo la dan jing tepi ngala ban pen tepi to nang ta online tutorial physics and mathematics ba free kumno hab ban le ban yo bon subscribers o kumno hab ban le ban yo bon subscribers mla ban ye phila ban chu kintu hi brio bikin subscribe na ka channel jong pi ten re la fi ko ban bot ye ru kom bangale manga nadu pas dang hi jong ka channel ngam dak ham penbor ya ki babun ki nong page jongi ban subscribe mo te ban ngam juburu ya kata ka jing kintu ni ki jing aware ban subscribe bun banga klat ban le kata tinre nga sungu suburam pa ki babun ba hadu kani pia subscribe da comment so ba jong pi hi ban subscribe kani channel te bat nga sungu suburam kani ki jingle ki jong pi mo te ba le ni kong le pi danjing thumu ban pen ki ki subscribers ki jong pi le se phila ban le da kata ban kintu ki brio ban kintu ki pai ba nong page ba phen bikin subscribe ke channel ke jong pi khnang ki la ban yi ki video ki bathmai thene bai dei pat pakani ke channel le se kan dei ka weiru ni ki la ki bangaru ngala ban le nang ni sakhman tinre kal kum makalong hadu mentahi kaduna pha kan ni kom ban khot ki video ban subscribe re ka dei pat ka wei ni ki lat ki bakhra ba pi filam ni subscribers shibun mo to nang ta I jari kurba yong Pijo sa shalong ni sa mayrang kisngo kumno haba piwan mayrang sisin jari kurba ni ro ni nong sondur ba wa pa ba ju kathan mayrang te hadu menta ngampat sa bun sngi ni bun benai sasnong namar ba nadu ka nakpo jimi jungi kilawan sa shani te ngampat juyo ban shong sa lani ban sa bun por sasnong kan hadu bangangan ong bangang sutrat sasnong ni shani te henrei mentangan tala kham he kumni ka judan me kini kumen siam bakwa ban le sasnong bakwa ban nomor beli ka kurkom im sor klam zutu ka shulong shi mare be tenrei habadan sasnong plong kinjai lari bun ki kalong kaslem gasngiru hangni pas hum palap so bandang khithia dang men tang sipang la dakut kesngi tenrei jari kadi kejing sngo juki babon hi nganget ba kasnong te kasnong kasor mo nang ta blashan bok na siyang balay paranim juan kasismit nga juan man kapor sismit mo te lesi nga sali video no ka ba compare kanyat na katukatan please bun nang ta ngini ya khmat Krishibun bpia chat hani mon kini kiba bpi shu ai la jong comment ru wasong ye hani singa nom la man puli ki ni krishibun bpia bab re bpia chat ten re nga puli ki krishibun mata singa shim tang ki jingkali to kitbok re na yong akwa tip ki freedom fighters boro Northeast back independence movement after 1947 in Northeast only pilong ba freeman upload kini daki videos lani kanu kom ru ba freeman to lesi kulisibon ni jinga jingmu jongpi tingala ban le kata pe pagjingsha nakaliang jong ka channel ko jong kani ka news channel the Northeast studio radan ni taka benta ban permi nga try lesi kin permi hakini kina sngi
himanwan ti kala belong jingrap jong vi tendre la daka long ka bala nak leng jong aru an le ya kani bantip yikini ki te kinong yale kinong wanra ya kata kita ki freedom fighters ki ki banasa koi ki jela jong ni ka thajte laming jongi ki nong yale la lut jong ni kri jongi mo to isai pet kulish bon mak blok nang ta dia mal pitip kebat bestam ban pet ki sang jong pi de jer ksp kulish bon wa ba ne kang walang kulish bon ngai ki compliment tin nang ta oh yes, money to kanno jing siu ba piyo la YouTube kublai shibon ba pi kli gani jing yang ni jing kali to ta da juba da ka kerteng money de ngasu kop di he sai pan krawa to kublai shibon te jing siu ha bi de bat ki YouTube te yamanta hi jing siu nabenta nang ni channel ke jonga ka kapoi lakum nu kum shipo hajar prash po hajar ter kumta ti ka shong pat haki jaj video ki banga thep ti yakini kurukom thep yakini kurukom yo pisa pan ka shong kumang ip ka shong kurukom kiu ka views ni kurukom trekam ka video jong phi but yakini ka pisa jupoi man lu banai haga kawan ko jong phi balara de ba video kam trekam bah kamut kam poi pisa ru ti hado menta ngadang saram ye pi ginong pe namar ba yakani ke pisa ka baningkong jonga ba ngayo ong pachim lai ting spmi quick video ka ba pair nabenta jong kani ke pisa ka baningkong ka ba ngalayo na pa YouTube ti henrei ada juba pa ye kani kan no jing sio jo pi video YouTube kam don bet kanil ni katai ti bon ki perlo jongi ba yo bon ju ye kataru poi hado san pon ru po poi hado silak si banai ru yo tem poi hado lai sau ru ki ba bon na mo ti henrei kani kadai ka jingyo yamentahi kalong gumta dan ding teng sipo dan ding kanar ding pra gumta pi ka chang jo kam de ka ba ki briu ki bana shabaru ki pet ki dei tang ki briu ki bana nang ni na ri khasi jing ki pet ten na ta ka daw ka hamduna khnet ka view ka hamduna khnet ko mi ya ka ko monetize but kata kata jing yo mo kulis bon physically money te ban ngit bon pedeng jungi kiba pe ni video le si ba don ni ka YouTube channel phla ban kamai khambon ni kata ru te kulis bon to mano bala seng ka TNT news ban hangno ya kani ka kam ba phitre ya kani TNT news la seng do ni khunsim tripura munsha bat bula long menta way naki minister jong ketika hangti po Tripura kan ti manhakani ka nakwi ki district council hangti po Tripura la long way naki minister hangto member jong district council hangti te but uni di bula seng ya kani ka TNT mamang kamau bhai kisnam ayu tenre udi tu try jong Tripura kasel hangi po selong mo te laseng kani dunia tenre mentah kilami pat dikiwi pat kinong shimti ya kani pat ki bat ya kani ka kam ka ba melokum bakalong mata kani ke news kala pher bat ni ka bakalong kejulong mensha ko mata ka print mo mensha ka di ka print magazine menta kala di ke news channel kulisibon lang bersau toh nang ta ngin yayat pat kham shakmat wow kan rat sih ani biar pun bagi kali yang ni ani laya pun pelat kok kan rat sih toh nang ta menu de bakli to lalu ban pelat jaga video shopping asa pelat gini kita yo panwan mo to nang ta Pikronya banai full support nak kalian TNT kajing dawa jongi kum kajaj ben real KLP bar kajing penrung ya ketian kasih kernet ba pral ni ke schedule la pikli yang aku beri pada ne pikli yang aku beri reporter ne pikli kum ke news channel la pikli kum ke news channel try kan bha pi ya kren bat ke news channel hi ya kata bentar tin rei kum uta reporter hang ni let's say kum beri pada
barok kan ni ke ri la jongi kila dawa kila don ya kata ka ju ku jingmut te kamdan jingmut la da ngi dan ni no ku jingper ma wa ka sarkar ru wat ki minister ti ki nong sanchar hani ya hadu riu phungut jong hangni ki badan hangni ki nong sanchar jong kan ki jala kada du ki seng bhalang ki paj ba barok hoy ring dan ni ju ku jingmut kamlong ke ba bat ngi dan ni ka ju ku jingmut mo tende ka bi dei pat bat kan ni ka news channel let's say kumbakalong hi kinu news channel imla banong langi don Chanel ani shatai ni hab ai ka balance view ni hab nai ya kata ka ya ta ka phang padeng gen la kalong ki batre ki long bam tre ni hab ban pinilang kumju but kum ka news organization hi ngangai mla bani sha shiliang shunu ti hendrei kum ubriu pat kum u let's say kum u nong song snong jong ni ka ri jong ni ka jat ben riu hi kanu ka bala ban long ka jing mun toy na ta ka ri jat ben riu ka bala ban long ka jing mun toy na ta ki paj ba ki babon na ta sarkar na ta jong ki babon ni dei ban ya sha ni dei ban ai ka jing kursan mo kibli shibon welcome star lingdo nang ta Fantasy Premier League comment kanya shabang performance screen da hakani ka ongoing Tokyo Olympics kitrim kidi ban kandang hamtrim shushu lara de le phi yele kai lagi bun dang ju ba pet ya kani ka video phi ding le kai phi ban trim shu kanang ban long ka nam ku buram to phi hot yekini kinong ile kai hapo Tokyo Olympics yamanta hi kalong ki ba compare le se nomor ba don ju ka jing don ju ni pandemic te ki bun ha kini ki nong yele tang mantan chipang ketuka klori le kai badminton du kai kadang yo medal na takri te kabiang ngam de ba follow Olympics sadu kata tendai kumbang yu i menta ki bun na kani kaliang ni napo nodisu lesi kin dang wanra medal shushu hagini ki pori mendang wan kubli shi bon ngatrai katang kata hi ngapan shu keren tangkat kabala ban keren henry te bom jupet Olympics te ya kabang kapek nga hapon comment tang kata mo to kubli shi bon to nang ta keren pareng pi hatian ti long makren ki westerners smooth nut te kubli shi bon to kubli shi bon ka compliment ko jong pi to ka jing ya pair ha ka jing sngo jong pi ba fredi ka jing wan ha ka tirot cái jing ya pair ha ka jing sngo jong pi ba fredi ka jing wan ha tirot sing nong klau ka jing pair ka long mi kum ni ka jing rakhi tirot sing hang ni hapo lesi ha nong ba ka jing rakhi tirot sing hati po nong klau ka dan jing pair ngorble na mar ka thi hang ti hanong klau ka dik jaka balakha ka ba em ka ba sa uni u sim jongi menshwa mo to nang ta ini ya shakmat ngini pet ba freeman kakam phitre man gasngi kibun ba ki kam ki bang tre man kasi bat kawin kita ki kam ki banga ngatre kede ban lelung kubor ni ban ai kuboru na bata jong kaning news channel ka bang lakran na do mane the notice today mo to nang ta pu sam ki to ini ba umar sangder pu sam ki linter PTP ngam ju ban PTP ba freeman ai ideas kumno ban promote tourism to ban promote tourism hi ka way na ka bangala ban ai pha ka but lani ka idea bala ban ai ka long wat ju bread jabo ha kitu jaka tourist lani ti tourist spot tangkata la promote ki tourism mo namar bala de pipek ya kato ya kum kini kisnong ka molonong bat kibe ti bayo ikinam bkhutam bale kam don ban nom ban pet henry tang ka daw ka jing khoi ayo nam tenre yekini pat ki tourist spot la dan lupang ni dan kam ayu ru ban le la tang ka jingkit khli ni ka jingba khli jonga ba jongphi kum kita ki ngila banom ki brand ambassador jong kani ka tourist spot jongi hangni bala de ngile kum ta ka tourist le ka tourism jongi hangni kan ya bha mo
tela de pis ngamtil le pi ya minjor ne ban ngai kata thendai kani de jing sngo go jonga la we na pedang jong pi kini be pek hang ni la bingi shemi kata benta banom bread cha khlia hakini ki to spot bal don kan ko jaka ka bahaban bread ru bread hiti dustbin ni hiti ki jaka bread nyut bala bu kerpang kan long ka khubor kan long ka jing mento shibun ya to rezel ni ki tor sekta hang ni tang kata la byang mdan kam infrastructure mdan kam jing te mdan kam jing care mdan kam dukan shim tiket mdan kam ban penbah light nya ka jing khoi namar la don chispa badon kita ka jing te nam makanaru la ka jabo hi namdan babang banwan pe mo kulisbon ma Omar Sangdiar toh Malay ta nang ta ngin po siya ni pisa hangno ngasa shlong mo ba chance ff nang ta ngot tenat palagi sang jong pi ba code freemen wash hands pas kam sendam ta pila yo khon ne ba em ngampat yo mo to ni ya no khamat kenyan Okay, yes. Andi nong bet itu iba rapper tu pak kasi lalong kumno lapoi ruai ni kumno. Kublai sibun pipin mi ya kani. To hakini kita yo ibanwan nyin sayo ika live kan mau nyin sayo ika live bat ini ka dan keir kai ka baki kala pen kre ka ba kham hit ba bat pin sai hakini kisngi hapo YouTube haki social media ba pher ki kiransan te hakini ki khndiat asngi di khndiat tayo banwan ngin sayo ru ya kani ka live bat ini i bakateng banyo bor mo ini di rapor tupak ke VP orang ni di bagi saya kata shen kulisbon Dublin rani kur ya pai la ke chnong hasor yang ni la ke hasor ha ladu kami ik kila je hanoi te belong in main pa yen mai yaki yaki nana ki kami na ngi bro ke chnong terbi hadin kete kin dala je hanoi chnong hana sar tik sa ke yang hanoi but ki bihayong ti yan mesar terbi yang shimat but ki rot yaki ki shira kami bat ngi bro la ke hanoi ha sar ha kusibuan Dublin rani nang ta kasuk to precious nongbri ba freeman nga shukwa ban pen kali ni ki menteri sarkar jilla Meghalaya balai ki kam khaput Meghalaya sam bonsnem kine tang kijing ekran omla ban bot dien lem kumta le lem kumba le ka Mizoram kublai ba precious nongbri kini ki basa ki perlu jingi ba pek na kini ki than khaput kani khlemat ki tip ki don ya kani ke jubab ke ba shisha ke batikna halor kani ngai ledi basa hangi sor ni basa haki wat shishno jingi ke bamde ke border ni ke bamde ke khaput kan jinjar bha bangala banai ke jubab kani ke bentamo tinrei na ka jingmut berit ke jonga lesi ngala ban chuang kumni nila jan je kenjo mentai kan sop khandai sanphos nem sendan ke jingdap sanphos nem jong ni jela jong i tenrei hapor ba pruit dak yu put usam ya kanun ku jela ni ya kanun ku riru kalong ke bujinjar hi hakinu ni benta jong perthai ban lesi kanir kadi ka weni kita ki jinge ni jinjar ki ba kum kas ke jelangi la ni shem la dei kum ki international border lesi kala ban suge ko makalong kati ka bangla na station haput dauki terter te ban sumbu be de ki mo de ki fencing terter ndai hangni pat kumba kalong makadi ke jela ban bu kumi de ki fencing kan jinjare shibun ban ngidon ni la ki jong ki riti senchar hakani kari ba biakurkom produk haki jelang jongi tenrei yakini ki babon pat pila mun songtho kan menchwa hendai kini ki ri khasi lesi kri jong kini ki kinong song jong kabriu nyautrap hi menchwa lesi yo kidi ki bala jam shushu shadow station ki ri thor jong ka asam tenrei hapor ba produk pat na yo pro nyo khamna dien khandiat
kata kala belong de dan ki ban nang thin na po ki rithor jong ka sampat ki dan lesi ki bawan ban rep khamshini shri lum lesi hapor ba product ki yo ban product no kumta kan yalat no ti kini kisnong lesi ki baya ki balai yalet yawan palat itu put sambal bala fruit hakitu ki senam bala product ti lesi kala bandon ke jing ya kejing bombek ke karukum product nomor beli karukum saj ki beri handai bakarum product haki pertai mental ese ka bun bang jingi per ka ba tang kini kinong product leni kinong senchar ki tip khamba ti hendrai kamlong pat ka ba but ladai ka ladar kadon ki jingi trilang joki ki beri ba satu kaput pakum juru jong kinong senchar jong ni jela kanum long ke ki ba mo precious nong beri kulish bun nang ta da kersan lang ti kumno pen join politics tharai hakawai kasngi bana bale ki para khasi phi badan musim ko bhabar ibre ki basta da kersan lang yamanta hi lada pila benong basta ne badan musim ne don ayu ru re yamanta hi kita ki quality sela benong lani kita ki badan kam yang aku muta ban la benong ku kurtong banjeng ha ka politics si ngampat don mo lesi pila bani kata andre ngati ngampat don but ngamdan jimut hiru ban rung syata te ngasmu tomat ya kani jinglong pajba nomor ba kabor kabashir khaitam kabadon hangni hapo ka democracy ka jongi hi kabor kabashir khaitam kadon hak ti jung pajba te batal dan e bangi ngila ban penkala dan e bangila ban le kade upajba ti hendrai umla ban tep lesi yo ka linti jonga yo ka kala hadin habut hendrai kumba kolong mentahi ngam dan jingmut e ban le dari ban yat ban jam sekali bentamo da kesan lang hendrai bun pat ni porlok ki jongi badon ni kini ki benta badon ni kini ki jingkhot badon ni kini ki jingmut nga ai min si mi ki bat ban ra ya ke jing don kam ban ra ki jing ikijing don kam jong kari ju kejat menriu ju ki babun bah ki nong nong jong kan ki jela ka jongi na khasin jantia wat na serilum garu rukum ju ini ya shahmat shakrang bandra ikini ki jong don kam dabata ju ki perlok bayi jongi na kan ki jela mo I'm see me reya ap shua mo to ngisi pet hadin lara kapoi hadu to pur ngisi pet kerma pat ban vote gen mo to to tingin yan no shahmat Donald Jirwayong menu pat boss na pedeng jungi kasi bakamay bun bahang ni apo YouTube page ya ka number jing subscriber badan hapo YouTube but page ya ka jing la pan tab video jongki kat notli ha ka sisngi ada pilala ban page kita vel pila ban yi kum kita channel pila ban sungthu manu kina pedeng ki ba kamay buntam hani hari kasimo marnya mlong mala na dehi ka channel ka bayo kamay buntam nga try pini ibi kita ka channel man la kasngi ka try fla yo hi jubab se page mo fimo Latra bimay piladon kanus namba ngaladon live house nam kumle jibon nga try na breng ju pila benong ba kami khna ne pila ni benong kami temen thendeng ga live post na mo Frankie Ramde kumno ba pi le pi pau ba hadu kan I'm your biggest fan ba khamle ban pau ke YouTube kala ban pau lupa khamla le mga kali bisa channel nga mla ban le kam din na ka jingle hin re ai ngoi ke YouTube kan ni grunsan barok mental ai paulut mdei tang mga wat mo phiru mo Frankie Ramde phiru phila paw lang ha kani bat bon na penang ki parlok jing badan hapo ki social media platform na kalong haga Instagram lani Facebook lani Twitter lani hano ko benta bi pi donru bon na bi phila paw le bak kham paw ningkong hi kade haki WhatsApp status ki jong phi kulishibon
mo ti henrei banong banle kum nu ban pau ngarong am tip na mar nga kham dan rimut banong ban mi perthei kum ne naru basdang ngam na di ubri bustanat banle i social media ti henrei na kadal chu jing kersan ki jong phi bat ki jing dawa jong phi man kapon mi video na kata kadao nga page bat nga penmi ki video ban ngami kum ni yakani kedur khli beselen kum ni na kapos kapor hoi to kan kini anyo shahmat nang ta ya luti sabina sungo kumno hi berkhan next selection arjar phulai kini ki amal me bementa MP ki amal hi baro khait ki de ki parlok ki de ki nong hikmat ki jongi ki ba ni je kendo na kapor ki bag ni juyo ma ai jing kersan ki baju kersan ru ya ki imlang salang ki jongi bat ni ai jing kersan kum tahi ya mentahi kumangong mene ke bangos tenat hi menta kalong banlong uriu pat ba bandon ya kani ke benta ban vote kani kani vote kani ha vote kani te kani kadi ke bor ke baklan ha menta ke bangang dan ya menta hi simet kani ke bor baklan ha mo te batlar dan ni ke bang kwa ban le si hadin habut in sale tendre ya menta ngan long tang unong vote na benta kita kinong yalam gujongi kimanwan hakati ke next election kulai ti a shano de to ya pen mi lang ya ki jing gali ki jong phi bats kem sendram yang phila bani thu ingi ba freemen pi don chukerman nem bak jula jungi ken yo ILP ya kanu jing dawa la di ba dawa tang sing phalang ni la dawa tang ki ba le se kala ban slem rei mental la dawa lang lut borok khoj borok wi gejala ngam thrai kan don jing mo nang ta ke kam to ke kam ba phitre ha kapor ba philit puli ngatre mistri ngatre mechanic ngatre jat phi jing tre banla ban kersan jing puli balam kersan ya ki kimi pa jonga hapor badamit puli ba kumjur ban kersan nang ki para jonga hapor ban puli mo tigi bangala kamau mentahi hoy misteri tepat yo neng latri kuli tigi dari balik likit yure gilet kita ki babun ngamla kan mau su tenre ki jam ki babun ki baka perthai ka baka pohokam kan ini tang ba ka kam delivery te kham patre namar ka por jingi padan delivery mo to to ka ke jingsem jong phi na pedeng jongi ki nong kersan jong phi ke jingsem ke jonga hisimet nakin na phi ki nong kersan ke de ke jing kemen kublai sibon phi phia ai ke jing kersan jonga na kapor bat man kapor nga pet ki comment ki jong phi nga pet ye ki la dalong ki comment ki ba hit nene ki ba kumno ru we hi ba phi bang I ba phi comment le phi a ti ki emoji ru ngasngo comment ngasngo ngu ngasngo dap mensim namar ba yakni ngai hajingem hi ki de tang ki briu tang ki labnong no ki de tang ki briu shisngi mo ki strangers la ringyo akdian pareng ki de tang ki briu shisngi ki bala ban ai ya ka comment ka ba shisha dan ki bala ban ai kita ka jing kajing kata kan banong ban yatho lani ban ong ban kren happy lani shapang jong phi dak ba sisa marbalai la de ki parlok kila ban yero phi ni kila ban ben phi la de ki babishni ti hunre la de bat ki brio ki bampat itu bampat ji kuno menuru bala de ki comment ni phi lani la de ki ai ni ki jingkersan ya phi kalong ke basong tanat tam kalong ke ba hok tam bar kata ka de ke bangang sutanat bangayo ke jingkemen na phi bro wi phi na bon na teng jopi de ki hajar ngot ki pau hajar ngot ki de bangam pa ji kendu markhmat re phi ai ke jingkersan ke jong phi bar kata ka pendak mensiam hai nga bat kanai ta ke ben nga ka por kata ka de bangang sem na phi ki nong kersan mo Krisbon kani de kala de ka jingkeli ba hitam menda kasni Krisbon riastan to
ini ya cakamat seperang ting ila jan poi sakabukut hila da shikenta tam lupa toh ngin pet kendat si katukan ni lada ngalap ki toh amnet mo bang pangmet toh sedang jejak ni ai man dei am tak sing nak khamsu khan tapi ba tre khapo kumbam kulmar menen nam tre khapo toh pensyair ta thiang ba frinan nam chu tep ba phide balang lang ban ni hang ni jojo pensyair hoi ngadi lang ngadang dei balang ni hapo jojo te nakadaw jong kani ka khlam kum ni ngi me yo ban rungi mani mo ten ring ngadang dei napo ka balang presbyterian napo jojo kublai sibun ai borlemen ba freeman hatu sarkar la kena ne man penbet no upur sam shwa ban yo independence day kat hadu menta kum ba pet hi la da ong independence day tar jar hui tingam pati kena nomor ki bon bha ki ke bat kidan ku makhar artli jaka ki ba ka sarkar asam sarkar meghalaya kala identify ban le kata tin re menta hi ngam pati kena mo kala ban simpor nomor ki jimpen bet put mit sami kan simpor ba kan ha ban long kawai kishnong hadin kawai pat kawai jaka hadin kawai pat kublai toh ngai bon bha ki bakalish phang kai lp bat ki kam politics sang ne le se kadegi ke ga ba pinki phalo bhai ka jalai yamanta hi ten re nganam la ban jubab than ye kita gi bro khai mar ka politics bat kini jing dawahi kadai ka continuous process mo kadai ka badang ya ka badang telun te ngimla ban dan jubab rem la stang kata ka bingi yo I menta ke ka baja hangte mo ngene pet biang ya kiwi pat ki jingkeli shade toh kini kawe hakajing sam bajing pe jong pila pasensar ke BJP ni Kongres hakajing sam jong ahi ngadang la pasensar upat ba lada kanu keseng la kalong BJP ni Kongres ni keseng Code FREEMEN lada sensari upat ba ngati ngala ya kata mo te hanga ka seng san pertehi kamdan jingpher lada kasur upat ba hi ki shim ya kasur lada ki shim ka sur upat ba lada ki lada ki identify ya lada ki ya menjuri lade bat kasur upat ba mo markani di keri kani keri jongi kadi keri kebayat kata kerukom keri kebayat kata kesencar pat ba bat kajingpet ki jongahi ngadang la ya kata ka parti ya kata ka parti san perthai la kalong kiriulum nani kalu kunuru re ke parti ke balesi ke ban ai ya kajing kersan yu pat ba bala dangalap ya kata hakunu kunuru hakunu ni kini parti baleng na mai jing kersan mo kublai yaluti sabina sungo kadan ne am kajing yo nong hakani ka life katni pia kajing keli katni pia kajing jingmut habai dei ba politics habai dei bat kani kajing em janga simet ni ki babun bagi ke kajing mentoi sibun lemai jing mentoi la hi mo syukuran kumni sikenta halai minat wadu no hikai jonga hapo kelas rumbat keren katni sok sibun bat ngangen scam biru via yo jing mentoi me te la betai ben suya pesa kumni sikenta tam to nang ta if elmo phang yom mentoi bro ngi khwan pisa mentoi bro ngi khwan pisa khwan mentoi palat ki khasi jongi dan jingmut kita demokrasi ni ki baro tang khasi ba khwan pisa tang kibriu nakani ka than gi ba khwan pisa baro uban riu khwan pisa lut te hnrei banong banong bat banum kwa pisaru tati satang larde bingisa hanu ko jaka ka bamdan kam pisa ti khwan mla banong khwan nomor beli wehi bengi ngi yo ekalat banyo ek pisa larde mangal larde mapil de mono monuru habangi dan ekalat banyo ek pisa
ngi kloy ban tro ngi kloy ban shem nomor babale nomor kapisahi kedai ke penya ke pentulun ke jingim jongi hangni ha perthei mo ti henrei banong hi ba yangi khasi bengi lada ngila ban lada phimut kata ka jing mut joka khwan ha jing mut banong ban chu tare kan badan ban klet lut no ikan dong sedong em ukasi jongi om baro balong kumta ti henrei kadai jinglong briu hi ka bangi kwa pisa ti henrei ka baidei pat kri jai briu jongi ngi di briu ki bakloi banerap iwi we ngi di jat briu ki bakloi ban tip yu para marjan ladi lar philek hakanu no wi pat ka jaka jo per philek watang ti hapo gohatiru kanungut nabding jongki batip ki ba ithu para marjan hadol pi kanu you know lesi ngasai nuksa kan ngasai nuksa kan le philek kanu no watang gohatiru le pi kanu piang bisa ajan yu jaita ngai chu bai jaita pinum yo mi ta ki jing ekran le tang hang ni hapori jongi le pi hang ni ye ithulut bor khoi bale nomor ngi di ki buriu ki be a jing kershani we le se ka pisa kala ban wan ahmat ban pen beriel ni ban pen mala tinre kum ka jinglong hi kum ki khasi hi jongi hani khasi jantia hi badan hakani ka rilum khasi jantia hi jongi ngi dei ki bri ba tip kur tip kha ba tip ki para marjan ki ba tip ban ya kershani we ban ngi dei ki bri ki ba ya tenrong ya ka jingket iwe hiwe pat mo ti ngi ki khasi if el mo plang lesi na jing pet jong pi na jing shem jong pi nganom la ban len kata lesi nganom la ban kentat ken ba yo lesi ba pi lap I kita mo jing jong pi tin rei ha ba pet pat solan sar hi ngi khasi ngi dei be teli ngi khasi ngi dei ki ba tep ya kita para marjan jongi ban ada ngi tepi para marjan jongi ngi dei ka kynhun ngi dei ka emlang salang ka ba tep ya iwe bat ki ba ai jing kershan ru lingba kani ke jingmut jong ka demokrasi ba pipiong jingmut demokrasi ke dikata kan ben yilung pat ba ni don jing stu jingmut iwe ni da jing itu jing iwe bat ni penyeng ni pen klaim sarkar da kata ka jo ke jinglong mo if el mo plang toh tinga thai ni ya ben yo wood sha kebukut nomor bang thai kala la poi bat ki bun ki jing keling matrangi I kila long naju haju ti wasu ye la dang am yo su ban jubab mo ti kidan katukan ki bangala ban I bi kham I ru wasu ye te to ini be yong ideng badeng yong sir freeman hatu ka lockdown kan wan biang thrai hang nang ni sukhaman ka lockdown hi la day ba kadang mi susu ki case dan nang kisu case la kawan sakata ka third wave matrai ka lockdown mlalai mo na banlai hi na ka banlai hi na ka yap banlai hi na kata ka jing sapreng ka uni uknyang jingpang nilai I hakini ki sinam ki baladat ka lockdown ka wanra shibun ban te la kami ta jingpang telese ka sarkar kala ban pek pat om I ka lockdown dan miti containment measures ka baki ai menta haki dong ba pher ki kentot ba pher la dan mo ki babon ki bayo ni kyang jipang na to ka ongsi na to ka kentot ni to ka dong ki ai containment zone ni ka to desi kala ban de na kani dakni rukom nang ni shakhmat mo tinre ka lockdown te kala khata du ki babon khanta mengi ki ba belas ni ki babon ru ki ba du ya ka belas ngi ya ka yang banit bela ti ka lockdown hi til lesi ngin khmi lendi ben kermen kanum dan chu mo ta to ngayos ngo bo kumba phila don la ki khon man ta mit par phiong pat don khon la thok mo ebi chino tabi da ikam si ni dan khon na bi badon mam pajong hiru badan kon mo gitu gi lesi ki ba pi I hapo chal ki jonga ki de ki para ki jonga ki persa re ya mata hingam pat don kon mo to so ba jing tip andala khod admission hani hu mo sa so ba wat khod sa ngamo la de ba ki lai admission ngatrai pin salap hapo ko website so check website hapo ni hu mo to PT PT ngai I bet man ka por flishibun klam lap kli jing kli show yo sai kani ka kli selen bat ka sim bun jung hi ngasngo kuma lok chipara mar ngai kendu mit pas step at flishibun next life lanu ba fred to
ngakwa ba next life kan long la sham tayo tila day bingi yo ban le sham tayo kan day nakadaw ki jingdon kam laban long la day mga join life la sham tayo ngam pala ban pati kanay gani mo kan la day mga join life la sham tayo kan day bat ki guest ti kandan ki guest ki ban join lang ka life ba di kata nga seperti kena kini kisni kina singi banwan mo ti henry la day mga le life kan day kapor nyo baji nyo shiteng terter ba pila ban check ya kamo te but ngan le ya ka life arsin na shi banai te le si la dan kanu jing dan kam ngala ban de hadu lai sin ni sau sin ru tenre man ka sngi ublei ha ka por nyu ji nyu steng ngan le ya ka life mo risbon lai spa sam phongot man ta phi pe ji ni video ko li shibon ne nga so comment so he man se ma tenre la shim tayo next life ngam pat tikna tenre la dan nam de ha ka ni ka tayo ban wandu ha ti ka tayo ban wan ti la tikna bit mo to ha ngala perja kasendur tangini pet ngini pet lam menta kiwi pat ki jingkli to ngathai kumni ga la biang phi kani ka ya kini ki jingkli mo bun bhai ba phila kli bun ikini ki ke boro khoi ki ba phi dei ban kli ke bat nganum la ban juba pun chu nang ni ten rei to ngan chu juba pi kani ka wai to balai ki khna khasi jungi man ka por ki shusha thambor sha sho bet hud khar hatongi khasi hasnong la jong yimla ban ei ngin shusha sho bet hud khar ki babon ki bapet nang ni hakani ka live menta bar ki subscribers ki jongaru ki don bon om tang ki khna khasi jongi leni ki khasi nakani ka jula jongi ndai ki don ru ki bapet na kiwe ki jela ki don ru ki bapet na kiwe kiri bat ki babon kum ta ter mo te henry la phikli ya kani ha context jong kani ka laban long haslong lani hanun ku jaka benda jong ka shlong lani jong ni jala jongi hagini ki khnet singi bram shudap ki ba laja te ka jubab kan long bitang kumni ba ki jing thombor kim jia tang yu khasi lani tang yu khar lani tang yu phareng lani tang yu noru ndri ki jingja jing thombor hingi de ba sungthu ba ka de kan snew lani ka de ka jingle ke ka ba snew te bat lada ngimla hi ban rat ding khong ki jing snew na ka imlang salang jongi kani ki jing yesho jing yadat kan yai beteng la kalong kum ki khasi ki sho ki dat ti nong wei lani ti nong wei ki sho ki dat ti khasi tenre ka ba mi ka bal kumba kalong menta kam da de tang kata ka jing sha ka sho jong unong wei haki breu jongi ni ki breu jongi ni ki jala jongi ba show ki nong wei ni ki breu khasi ki jat breu jongi ba show ki nong wei kani hi ka dei be ki jing snew ka ba don haki imlang salang ka jongi te kani kam dei show ka thma jat breu kani ka dei ka bangi lai im sa ki ba bon bha hang ni sa mix lang bro khoi te bat ka ba sa hangi hang ni ka dei be kumnut ngin rap ding khong ki jing snew mo ni doni la ka jong ka identity ni doni la ka jong ka nong lo kata ka jinglong breu jongi bengi wan na ki jat benriu ki jongi la kalong ki khasi ni ki jantia ni ki garo la ni ki mikir ni karbi la ni ki bakum nur ki naga ki mizu ki babon ba ki badan na ni ki jala ki jongi ni dan la ki jong ki jat benriu jongi bengi ngi wan ti hunrei ka ba kong san hangi kalong bangi de ban rat ning khong ki jing snew ka ba long ki jing snew para breu mo to toh ngathrai ngini pen kun no pi hang ni mo nginom la su ban shimiku bagi jat jingkali te nglai ko la poison bokut la shi kentatam la that kemo pi mane nga ka kho janga kam sa mata kasngi ngamtip ngayo bor kumno mas nong le life yo bor kan san oi to flashbone te to swabangan pen kun idon iwe i parlok iwe perlok ibala pha inga kini we ka message ibala pha inga ka mail ru kumju pat hapo Instagram kumju ngwa ban pen kut da kani
but kani ka long kadai kawai naki jing le bangang pada kami ikut tinre ila play kani kawai ka YouTube channel kaba AI kerteng hoi Q cartoons and animations ini di bakerteng bangkit renta thiang ila bandon lesi bakal kynhun ki jongi tinre AI nga khngat di kani ka jing ka khubor bayong kumne yung hello ba Ferdinand ning kong ka kerteng jonga ka di bangkit bor bangai pashapi ya kani ka miel manchu apan chinyarap ba promote ya kani ka animation ke jong ling ba ka channel ke jonga bat mentang ko ban penkut dakani ka channel ke jong ka ba ishna ya ki cartoon ni ta ki animation bat ile akatin khasi karno kai ka ba compare kampala but lesi kala benlong ke jingyarap na benta jong ki khun ki persa ki para jongi ki badon ki yang ki sem ki badon kam ban tip ya ki khana tang khasi lani ya kinu ki jat jingtu khana ba don ban yathu lingba kani ka channel ke jongi hakadur jong ki boy mo ki cartoon lani ki boy kini pat ki de ba ishna hi tingin ya pertu ya kani ka jingle ka jongi bangan peni pi hani klimat ya kani ka channel ka jongi mo but kani ka kerteng ka channel ka dei ba ilai kerteng hoi Q cartoons and animation ti hangi idon bon ba ki animation ki jongi ba don te but let's say ngin ya pet kawin ni ka ba kabalingkot mo nang ni nomor kapor kam sasyo mapenga bankit lang nganumyo ban page kini kaba jurong do tingan page knet iway tang man shuai kanong muna dam ta kinong page jongi kaba kumno kalong mo kani jing sna ka pi to ngin ya page no da kawi kaba kham tuna khna le se da ini mo living root bridge kaba I la primi light yo hashwa kabai ilai kerteng how non Meghalians leni ki briek mana koi jilla ki perkhat shapang kata ka jingking jeri te ini page kata video kabai lale dei bangkit untuk siang I am Groot. I am Groot. to katrai filai kadai to aku bisibun bangkit fi de lang man to ngatrai fi sung tu kini ki bapai bro kejingmut kalong ba kini ki beri bamde na Meghalaya ngatrai ki berkhat dia kani ba utu bade no po Guardians of Galaxy tu wen ki karakter tu bade I am Groot bade du ding ule usule di thiet ban long tu jing jri le se kala ban long ke jing mut jung ki bon thre ko mangi nitep ba kani ka dei ka kerkom long jung ti thiet ding ka dei kile ki department jung i nado munchwa mo te let banai jing kersan na bata jong ini I saisen ngan pni ya kani ka channel ke jong I ka ba kerteng ka hoi Q cartoons and animation ai jing kersan na bata jong ini ibangkit ban inang la permi shushu ni kebok kena ni bangkit nang ni shakmat pinang la ne bhai kini kam ke jong pimo te kulishbun sashisin porok kulishbun pi ai ya kani ka kijingkeli ke jong pi ban ngangen la jubat kijing dan kam borok but sa bo yaki comment ki jong pi hadin jong kani ka live lambu comment ki jong pi hapo jong ni comment section kai ki jing solju pi ni jing juba pro khoi bla pinang don jingli le sing la bane pa khoi ka formo kulesh bon pi dei ki ba best tam ba thias tam pi dei mo pi ki ba am sin ngan ka por par ki ba long ru jing comment na ta jong a mo kulesh bon long ki ba
dap ke jing ku dap ke jing men but harun ko benta wi pidan jong jing yem wadu men sim no yai tur shafran harun ko benta ban long ki ban ai men sim ru ye ki we saudom jong hi mo doi shibon karteng jong ali fun rani session kani kadai ka channel code freeman kumle shibon lakot عشان يتشلو شنو and broadcast. Which one?